Selat ulap ba ulap san uba jor bah hadu kata ta harkat kal eryang harkat upria uba hek bah ya kari China menta kesngi ha kabaki pai ba nang shang snang ki ba ya shang sa ki snang ki la shap ting kit rinyang hadin ba unu ulap ba harkat upria ula selat ya kasnang jongki ki pai ba nang shang snang ki la ang baka jinghe jong upria am desu kum upria uba cuan habman ki por hendra ka jinghe jong upria la palat banyak kabol kabaki ya le kairu baling ba kani ka video ru pila ban sakhi hi ba upria ula lenshap lot ya kisnang ki thang ya ki kali ki la pailot ki yeng breu ka tunum yeng jong ki kala pailot kane ka jingjia kala jia kata ka nong ba shangdong kata hapo sian jiang ka badai hapo kari China he ha ka baki lat patai kubor kari China ki le thu baki kali daki hajar teli kila shapin julor baki yeng breu ru daki spa teli kila shapin julor hadin bakal eryang harkat upria kila selat na phang ya kita ki yeng kisam haringkat ki kali dan bakpat klam dan menu-menu belak ladasian hadu kane ka khliap mat ka bamenta hendrai tang basan ngot ki beru kila men saujur hadin ba upria ulalik selat ki yeng jongki bat ka yeng jongki kalapra bat kalaban ya kita ki breu ki bor bari penyat ki bari pe ya ka bor jongka mariang na pokari China kila ang ba une laba harkat upria umpat kut ha ketika khliap mat hendrai undang jor bet undang wan bet hakini ki singi bandang wan namar ka jinglong jok suing benang ha ka baki cek leng baki komputer ki ang ba laba undang lencap haki benta ba per jangkari China